nga aingu yo blay ni ka por ba ka ktin ge jong blay ka don ya ka khubor ka wabhan am ta ka jing im ge jang ab pi na ka por she ka por ka ktin ge jong blay ka ong shanya how try but what shanya ha gibreo shanya how try but what shanya ha gibreo ka ktin ge jong blay na kitab sam kalau nong ka chis pa sau pun reu ka khot ka balai ka ong kum ne what shanya ha ki sim lem ne how ukun breo how bomdan ka jingirap ka ktin ge jong blay ka ong what shanya how sim lam ne how kun breu how bomdan ke jingerap what shanya agi ni breu ki bomdan ke jingerap kata kadai ba khtin ke jong blai kong hande shanya ken how try bala ban yarap what shanya agi ni breu jong ni ka purthai ki bomla ip ban yarap hande try la ban yarap ip de namar kata ka khtin ke jong blai kong what shanya agi sim lam ne how kun breu how bomdan ke jingerap how bomdan ke jingerap ka khtin ke jong blai kong what shanya hagi breu bun sin haga jing em ga jangab japi ngiju shanya hagi ba it ki ba than ga jangab japi ngiju shanya hagi ti ki perlok ki ba jan bat ngi hande ngong pi kinam la ban yarap na ba ga jing em ga jangab japi kinam la ban yarap hande shanya ken hau try bala ban yarap la pi don ka jing don kam haga met la ne ka jing don kam haga men sim utrai la ban yarap ki breu ngong pi ki la ban yarap ya pi tang haga jing long do hande kim la ban yarap ya pi haga jing long men sim haga jing pang jing shitam ge jampi haga jing kuslai hai ki jing shate shakung ge jampi ki ba kenjaman sim kinam la ban yarap ya pi hande utrai ula ban yarap ya pi ka kten ge jong blai ka pun kan mauru nau jeremaya kala nong ka bakhat nyau de khot ka ban nyau ka ong kum ne suk utau breu ba shanya hau trai bat uba ka jing shanya jong u long trai ka kten ge jong blai ka ong hang ne suk kita ke breu ki ba shanya hau trai balai kita ki breu ki suk kita ki ba shanya hau trai balai kita ki ba shanya hau trai ki suk namar utrai ula ban yarap ki la kalong ha jing don kam ke bakan jado la kalong ke jing don kam ke bakan jaman sim utrai ula ti ban yarap ki de namar kata ka kten ke jong blai jeremaya open kan mau yang ai pi wong suk kita ki breu suk utau breu suk kata ke breu ki ba shanya hau trai namar utrai yo ban yarap ki hagapor ka babyang hagapor ka baki don kam utrai yarap ki de namar kata ai ba jing em ga janga ba jopi kan shanya how try om hagi breu namar ada pi shanya hagi breu ki la ban kela ki breu ki la ban kela la pi pule na ka jui ka lenong ka khot ka ba khandai ko ong kum ne ka donut ka kham shukor ban ya ki ai ke baro bat ka long ka ba snew klem jingkermen u ai u bala ban itu ya ka hang ne ga ktin ga jong blai ka ong ka donut ka kham shukor ban ya ki ai ke baro u ai bala ban itu ya ka ong ga ktin ga jong blai de namar kata la da pi shanya hagi breu am ki don ya ga ni ga donut breu hagano ga por ki la ban shukor ga jing im ga jong pi hagano ga por ki la ban lendet no ya ga jing im ga jong pi namar ki don ya ga ni ga donut breu hande how try ong pi kanam don de ga basnio ka bala ban shukor ya try ka donut ka jongi kum gibreu usai tan ula ban pentame ula ban shukor ka nginam la ban shanya hande how try ong pi ngila ban shanya namar how try anam dan bala ban penshoy anam dan bala ban penshoy de namar kata to ai ba jing im ga jangan pi ngin shanya how try namar habang shanya how try ka don ga jingkerman bat utrai ong pi habang shanya ha u ki ai barok ki bangi don kam utrai ni arab ki breu yola se kinam la ban yarap ha kapor ka pipi don kam henry utrai la ban yarap ki breu yola se ki la ban syukor pi henry utrai de unam la ban syukor utrai unam syukor dalile am utrai unam syukor de namar kata balai nginom shanya ha utrai ubon nom syukor ka jing im jam pi ngila ban shanya ha ki breu henry ka jingkli glong balai bangim shanya ha utrai bom ju thok bom ju syukor wong haba ula ban yarap wong haba yarap tau de utrai ki breu wala da kila ong bangan ai ru teng kinam ai wala da ki ong ngan yarap ru teng kinam yarap kata ka de dok not jing ki breu hande la da ka jing em ga janga ba jong pi ka shanya hau trai la da ka jing em ga janga pi ka long ka ba ap kermen tang hau trai ka jing em ga janga pi ka long ka ba dap piang namar utrai nyo pi ulong ba la lut ban yarap ha ki ai barok ki jing don kam ga janga pi de namar kata ka kitab sam ka chis pa so pun reu ko wat shanya hagis im lemne hau kunu brio hau bomdan ga jingerap wat shanya hagi ta ki bomdan ga jingerap hande shanya hau tau badan ga jingerap utau long trai bat ka kerteng ga ulong Jesus Christ de namar kata ai ba ga jing im ga jangap jo pingin shanya hau trai
Banginom shania hang no Banginom shania agi digi ba ik ki ba thon gi jang ab jong pi yo la se gi shet kalai ngi tak shiteng por don bun bha ki ba sha shet kala don bun bha ki ba sha syukur balai namar ba ki shania ya ga jing im jong ki ha ki brio ngoi pi ki la ban syukur e pi ki brio gi la ban syukur e ga jing im jong pi ki samla ngoi pi ki sha syukur ha ki samla Kitu ki bala don ya ki kurim la ne ki tengah ki jong ki sha syukur ha ki tengah ki jong ki wat haba ki la ya syong lok ru ki sha syukur Don bun bahai ki besyak syukur. Balai, namar ka dok nut ubreu. Kalong ka basni waduk kata-kata. Wei bala ban itu eka hendai tang utrai ken ban itu eka dok nut. De namar kata, ai baga jing em ga jang ab jang pe. Kan syanya utrai. Kan eka dok nut ka jang ab jang pe. Kan nom syanya ai ki breu. Hendai bangin syanya utrai. Uba itu ya kata ka dok nut. Uba itu ya kan eka dok nut ka basyapo. Lada ga jing im ga jang ab jang pe kan syanya utrai. Uba itu ya kan ga dok nut. Uba itu ya ga jing mer berkat ga jang ab jang pe. Uba itu ya ga jing im ga jang ab jang pe. Kata kalau biang ga jing im ga jang ab jang pe. Wat syanya ai gibreu. Gibreu gi balak ban kela gi balak ban syukur pe. Compare lagi long gi bakum no hende syanya utrai. Utrai balak ban yarap pe. Ha ga jing long met bat utrai balak ban yarap pe ha ga jing long men sem ga jang pe. Dei namar kata utrai long utrai jo met. Bat utrai jo men sem. Balak lut ban yarap ha ki eke baro. Ta ai ba ga jing im ga jang ab jang pe. Kan syanya utrai. Ngai skam pi osgo ini ga kten ga jong play. To bleu nang kerkui pe. Amen.